ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka-sponsoring body jong ka Church of God Mawrang lapen pau ya ka jing Pyrshah ka bajur. Halo ka jing Pynkynriah jong ka Office Subdivisional School Education Officer Nongston. Ya ki laingut ki Nonghikai ki bahikai ha Umyong Church of God apa Primary School. Ya ki weipat ki school ki bamde ki school bapenya da ka balang Church of God. Uchairman jong ka sponsoring body jong ka Church of God Mawrang Ramrai West Khasi Hills haka jing keren bat la pathai kubor ulaong. Baha usnam ka khandais pa prapun rek la seng ya ka school balang hapo ka snong Umyong ka snong ka padang khamsa din haka thain Ramrai. Bat hau arajar nyo la kentiu kerdan ya ka ni ka school na ka kerdan lower primary sya ka upper primary. Bat hau usnam arajar khat saw da ka jing ajing bit jong ka office SDSEO Nongston la ra no ya ka lower primary sya ka snong nongkro kat ba ya ka upper primary la pensa haju. Badai chairman jong ka Church of God Mawrang. Aksnem partners pa prapun riu mila sudon kam ban bu ya ka we ka school balang hangte ya ka snong Umyong ka snong ka ba dang khamsa din. Bada ka snem arjar nyo la upgrade ya ka siya ka Umyong Church of God UP school. Bat na doon ya katsaw ya ka ni ka Umyong Church of God LP school da ka jing ajing git jong ka office SDSO no toy larano sa kasnong nongkro. Katbay kanik ka UP school dan pansa hangto. Bat ngilayo ya ka report ba kanik ka school UP school ka kalalong nil enrollment. Katkum ka report jong Nonghikai. Kadaw kalong bana kaliang jong sinong ru kam so monshu bana pat school bat ni nemal ta don ka wepat ka UP school bakateng ka RC UP school marjan hang tohi taglong kadaw ba nil enrollment Mario ekane ka report na kaliang jong ka SDSEO kala here ban inquiry ya kani ka school madalap ba umduan kena syuk la keno ba Nonghikai kem hikai ba kat hadu ba umduan syuk pas school hang ni lem da sngap ya ka kena page ya ka report ya ka ba tho da ki Nonghikai bat la penbor ya ki bakinwat ya kita ki drop out student ringkat bat ki 3 bat sodat nong banyawat lang Bila ay ka report ba onom don kena syuk ka daw kolong baglalek school no ha ka RC UP school. Hadin kata na kaliang jong ka sponsoring body ka Mawrang Church of God. Kala kerpat ya ka SDSEO banra no ya Nonghikai sya nongkro Church of God UP school. Kumbrale ya ka LP school. Ndre ya ka taru sngap. Miliyakren bon sin bonwat. Kani kalong ka eke bagi da so Pyrshah hadu kata-kata. Bat hadin kata. Layo sengaw. Bat layuan pen i da way ni Nonghikai. Ba ya baro melangut Nonghikai la rakno sya ki way pat ki school. Ibom day hapo yung Church of God. Ibadai ki school balang, bat ki badai ki school dong ki simet. Kani kalong ke bang so Pyrshah hadu kata. Ngisngaw balayu beng. Ya ka Church of God namal kalong ka kunhun ke badang kamrit. Kani kalong ke bang so Pyrshah hadu kata. Ngidon ki kot kislah ni ba pensisya nadu ki inspection nadu kini ki baro ki kot kislah bangi kenduk bat office naka pos ban kerpat ya kata. Wat nakaliang jong kasnong umyong ru kal ay di jing tok ka ba syai kat kasni ban rano ya ka school sya ki school ba seng daka Mawrang Church of God kum ki sponsoring body jong ki
kum hanokro lane Mawrang hi te Henry ya kita jing perpat jong ka sponsor ngudi lembat ka jing ajimut lem jong ka sino umyong ru a chisab jar klem don kano ka jing itu la chuan kini nisok mala chuan kini jubo de kino hikai jongi la penlong marblak mar khayi bandai dino shano kat kaba kila bantit ya ka dor jongki nang ta khadu kharwai ngakwa banbu ka we ka jing tli kum ni baya I wei I fort teacher ibala resign ka managing committee ka thung da I wepat ya ka appointment letter la submit sa office jong ka DSEO lembat ka jong ni report jong ka ndre hadu menta khem ai kanu kuno jing pentip nele khem ai kanu kuno ka appointment na ka office la da don kam tira chusap jar hadu menta ngkwa ban keli ya kane de sha la bread ya I namar ngimyo jing tip hadu menta watla la dep thong ya I hai jaka ba dep resign na dum chwa ti tangi ne ke ba ngkwa ban keli balada ji na ka liang jo office kanang yai melin ban kumni om banse ya ka ba ngindek biang sa sisin kumale men chwa ya ka LP school siapo jong ka high court badon burom tingak pak banten tangkata I ai ke bagit ong nakaliang joki nang ne sakmat ngal saya pe bakane ka long tang ka sin ka ban nengkong nak ka step ka ban nengkong ba di ka baar balai ngal saya pe tang bang nginom la ban sngap jar tem dayo kono ka jing sai nakaliang jong ka office